Kublai pi baro at nga Pdiang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parlok da kajing yam Kthang bat kajing pai do nuot ka basyakai Pdiang buram ki bahayeng hasam yaka medyap jong iklung Isaphira lengdo maunai balasan ran lang da ka kemi ha Iingsah menta ka janmit iklung kan thai ibadang sausnem karta ya ibalaja kan san na ying la jong menin ka steps ngi ublei ka khatsan tik nai lat arhajar arphusang ha ka por kum ba phrabaji men step hendai tang hadin arphusau kanta ba ilaja na la ying da kajing islei ka jong ublei ya ka kemi bat yu ukpa rengkat ki bahayeng hasam bat ka nong kathau la ban lap no ya kamet yap ka baltia langktar da pelub bat syaban da umau haka jaka pelang jom ka wei ka ying ka badang shna thamai ka bajangai tang kumba arspa mitar aa na ka Iingsah jong I ka badon haka kantoi Nongrah Nonglum prei jong ka dong Nongrah kanong ba shalong ya kamet yap jong ikulung Isaphira lawan kit no she Iingsah jong I da ka ambulance na nigrem sa ka por kumba sanbaji aa menta ka janmet hadin balapandep ya ka postmortem hot kalong da shisha perlok ka jing snau dream ka jing dia ka pen su jer bantip baka jing sha pen yap respon jong ni ikulung iba dang hapadeng karta padang lung kala pen su jer ya ki babon ki dong shong shnong jong ka chanami khalia khamtam ya ki long kmi ki long kpa ki badon ya ki khon ki badang ret namar kum ba ka long menta ki imlang sa lang hi ha darok wei ki nong ba shlong pat jong ka jala kam don shu ya ka jing shong chngan na ka daw jong ka jing jelai palap jong ki jing snu ki ba lai project pau program ka babu ya ka jing im jong ki khlum khna ki kan the bat ya barok lang hapdeng ka jing ma ka bakraw ka shong pat menta satang hap ki bor sarkar bat ki bor shnong ka ei ba ki don ban le ni ka ei ka sin jam ka bakin shim nang ni shakmat khnang bakin dubla ban te la kam ya ka jing kharoi jong ki jing snu ki ba bun jat kham tam ka jing jelai palap jong udrox hakaleng ka dong ba shalong bat ka jala hi barok ka wei khnang ban yada na ki wei pat ki kam snu ki bala ban mi na ki kam bi pen bua kumban shupan kan mau la khaya iklung Isaphira haka kharwei trik September 2008 bani la khlak no haka khat santik jong September 2008 ai bakaman sim kabala khlak no jong ini iklung Isaphira kan shong ja than ha kakti ka jong utrai bat na ketika YouTube channel jonga Aloysius Papang na ai ro I ka ting snoblam syaki bahia ka sem to ai bo ublei jong ka ting sok ublei jong ka ting pendengan udon dekat lem bat ki kimi ki pa bat ki bahia ka sem bat ka shnong ka thau hakum ketika por jong ka ting dia ka baskusi Parolok blai shibon ya kapor jong pis ngoba watlet ban like share comments bat kum joro ban subscribe ya kedik YouTube channel jonga na kamenta kiwei bat ki video